Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877. Ka All India Trinamool Congress mynta ka sngi Thohdieng 12 tarik u Nailar ka la pynlong ïa ka jingïalang pynrung dkhot ha madan Mawthngkhut na ka bynta ban pynkhreh ïa ka election ka ban long ha u snem u ban wan. Ha katei ka sngi da ki hajar ki paidbah ki la pynïasoh kum ki nongkyrshan ba pura jong u Bah Justin G Momin, u kyrtong jong ka party, u ban sngewkhun ïa ka election ha u snem u ban wan. Ha katei ka sngi la pynïaid ïa ka jingïalang da u Bah Manik Singh Kharbani, ha ryngkat ka jingdon lang jong u Dr. Mukul Sangma, nongïalam ka liang pyrshah ha ïing dorbar thaw aiñ ka jylla, u Bah James Lyngdoh, Secretary ka AITC, u Bah Justin G Momin, u ban sngewkhun ïa ka election, u Bah Macmillan Kharbani, President ka AITC Nongstoiñ Block Committee, bad kiwei kiwei ki nongïalam ba khmat. U Dr. Mukul Sangma haba ai jingkren ha katei ka sngi u la ther tyngeh ïa ka sorkar MDA ba la ïalam da ka NPP. To ngin ïa sngap ïa kaei kaba u Dr. Mukul Sangma u don ban ong. Rong khut shui cha oba. Gama ko ta ko tengtang mancha niam ko ta ria. Iko cha an na ngana. Bolko aku skatang de na man jana chuna. Bolko aku de no de ki thaina na ngana de panga. Ne. Aro. Ya. Koila ko anggal ko chumut ngo mande rang dia rang kham khai nga una se chi ko na ngana. Bongjo de koila ko bi drop pe koila ko bi drop pe mande sio de. Namja, mande ni jagi kam chata. Amne ka manya ka mat safety measure ka mat ko. Jarit na na ngana. Koila chu ani ja mano. Ya, koila akor ko ba. Da phu na na ngana. Hima ni ngo. Dengkang dengkang hima donga jete hima melim donga. Hima nong spung donga. Hima Kriam donga. Ai wan ni block 1 block 2 ba. Wa Hima Kriam ni abat. Bat ta ba de na Assam chi am to. Hima nong spung donga. Hima nong chalang donga. Aro anchin garo suba anchin nok marang ya khung donga. Dau de. Mija Shillong na iba. Meeting kana ni na Amit Shah iba mo. Home Minister. Border issue pan sing namat nang gen, mai border issue pan sing agreement sign pa genok ne nimna Conrad Sangma ko agani donang jo, ja sani gise ko na Assam chi ani sign pa jo.